sngewtynnat, la mynong ba ka film kaba ju pyni hapoh Shillong, hynrei mynta ka la wan pat ha Jowai. Te kane ka dei kaei kaei kaba pynsngewtynnat ïa ki, khamtam ïa ki paid, ïa ki nongshong shnong jong ka Ri Jaintia hi baroh kawei. Namar ba bunsien haba ngi peit ïa ki film kiba pyni hapoh Shillong, khamtam hangtei hapoh Bijou, kynthei ka jingkhmih tiket kaba i shyrkhei. Hynrei ka jingwan jong ka The Escape hangne hapoh Jowai, ban da liar ka dei ba shi bynta kaba kiwei pat ki nongshong shnong, kiwei pat ki jaka ki ïoh ban shim bynta ban peit ïa kane ka film. Te hooid, na liang ka jong nga nga sngew ban ai khublei kyrpang ïa i Bah Section, i ba la phone ïa nga. Te na ka por sha ka por nga ju ai ka jingkyrshan. Ym dei tang ma nga hynrei baroh ki nongïalam seng bhalang bad kiba mih shakhmat, ki rangbah kiba ju don bynta ha ban kyrshan ïa kane ka kam shna film. Nga ai khublei ruh ïa i actor iba dei main character jong kane ka film, i Bah Phira Dohtdong, iba la bun tylli ki film ba i la act. Te nga la sakhi dei shai ba tweet ban act. Nga dang ïakren mynne bad i long ba ong ka jingtweet jong phi ban act ka influence ïa kiwei pat ki khun samla ban shim bynta ha ka kam act film. Te kane dei kawei ka bynta kaba ngi ka film Khasi ne ka film Jaintia, ngi ba dei kawei ka bynta ka karkhana kaba pynïoh kam ïoh jam ki khun samla. Hooid, ngan pynmih ïa kine ki application, ki app, nga la wan ong hapoh Play Store, ka Hello Meghalaya. Ka dei shi bynta kaba ki paradoh parasnam kiba sngewthuh ka film Khasi, kiba ym sngewthuh ruh, nga la wan ong ma ka don ki subtitles mo. Te kine dei shi bynta kaba nga sngew ban ai khublei ka sorkar Meghalaya ki ithuh ïa ka film ka jong ngi lyngba kine ki app kiba mih hapoh ki Play Store. Te shi bynta kaba kren hangne ka long ba nga kyrpad ïa ki nongshong shnong jong kane ka sor Jowai, khamtam baroh kawei kane ka Jaintia Hills jong ngi, ba ngin kyrshan lang ïa kane ka film The Escape. Namar dei ka film kaba la shoot, kaba la ring film ha ar tylli ki ri. Nga la wan ong jingshisha ka long ka ri Bangladesh, ka dei mynshuwa ka part and parcel jong ka Jaintia Hills hi, ha ka por Syiem Jaintiapur. Te ba nga sngewtynnat ka long ba ka film The Escape ka leit ban pyni biang, ne ban pynithuh ïa kata ka jaka ka jong ngi kaba ngi la duh noh sha ri Bangladesh. Te nga sngew ka dei ka shi bynta ka connection, ka jingïadei bad kita ki paradoh parasnam kiba sah hapoh ri Bangladesh, kiba kim sngew jngai shuh, namar ba ka jingwan jong ka The Escape hangtei ka jaka ka pynshngaiñ ïa ki ba ki ïoh mynsiem haba ki i ba kum kine ki lad ki lynti ki lah ban shim bynta ha ka kam act film. Te nga kitbok kitrwiang bad kumjuh ruh i Bah Muksor ba wan kum u riew rangbah ban ai ka jingsupport, ka jingkyrshan. Iwei na i paralok iba dei social influencer napoh Jowai, i Kong Yeri Sumer ruh i don lang hangne. Te nga sngew ban ong ba kane dei khubor ngi phah lang baroh, khamtam iwei i paralok samla i Bah Wailad Nongtdu ruh, i dei iwei i khun samla ba trei shitom ban ïa kyrshan ïa ngi ki, nga ban ong kiba trei mon sngewbha. Te nga sngew ba ka